ko belaya pi baro sa sisien. Ngi kisamlang iwan hang ni ha additional secretariat ban ngin ledru siya CRB bat siya secretariat ban submit no ya katuka shithi ban submit no ya ka representation bangila juong ba kani ka advertisement jong ka Meghalaya Police labon palat ki irregularities labon palat ki jing bakla bat lanang mi ki jing bakla kum ba philayo i baro tingiwan menta ban represent ya katahi ka irregularity bat ngan sapen i kan ka representation ya baro ru tiki samla ki ba nadu nong ston nadu da boy nadu keliang kilayawan ba kin sign kin pen i ba makiru ki dai ki basyam ki ba dai ki aggrieve candidates bam yo shu ban apply ya kan ya kam wat lada ki dai ki badang supas man hakini tang bakim yo shu ban apply namar ba ka age limit kila 800 wat lada don ka covid ru kim snap kan yangi te kumbangi ongi tingi kwa ya ka corrigendum te kan di ka step ka baar mo bangin let no ban submit ya ka representation kumta ngin sa nang pen ip hinan ni shikman ngin sa pen issue kumbakaya Karot mo kaya di sangat. Dia mentangi ladap ban submit ya ka representation ha baro lai teli ki department ha CRB ha ka personal bat ka home department dia nani syakmat ngin saapat ya ka response na kaliang ka sarkar ngi ki samla baro bat ngin bu hitang ya kata ka jing dawa jongi bangi don kam ya ka jing penbet ha ka age limit kublai shibon